Ka Hynñiewtrep Achik National Movement Seng Kmie mynta ka sngi ka la hiar sha Patharkhmah na ka bynta ban pynskhem ïa ki 27 ngut ki nongïalam ba thymmai jong ka HANM Western Zone Ri Bhoi District. Kaba la pynlong ïa kane ka jingïalang ha ïing dorbar ka Patharkhmah. Ha kane ka sngi President ba rangbah ka HANM, u Bah Lamphrang Kharbani, u la shimti da lade ban pynbam smai ïa baroh ki nongïalam bad ki dkhot ba thymmai ka Western Zone, ba kynthup ïa u President u Sumar Lyngdoh bad kiwei kiwei de ki nongïalam bad ki dkhot. Ha kane ka sngi la wan ban sakhi lang da u Rangbah Shnong ka Patharkhmah, ka War Umsaw, ki nongïalam jong ka Raid ba kynthup ïa u Bah Lokestar, ba dei Doloi, Secretary jong ka Raid Lad Umsaw, bad kiwei kiwei. Haba ïoh lad ban ïakren khyndiat ha kane ka sngi na ka liang ki nongïalam shnong bad ki nongïalam raid ki la pynpaw ïa ki jingsngewsih haba ki ju shem ha kaba ïadei bad ka khappud. Namar haduh mynta wat hadien ba la dep pynbeit ïa ka phase 1 ka jingïapynbeit pud hapdeng ka jylla Meghalaya bad Assam, hynrei kim long kiba shong shngaiñ namar ka jingtur jong ka jylla Assam ka dang don beit. Bad ruh lada ki kit ïa ki maw ki shyiap na ka jaka lajong ruh ban trei kam, ki forest na ka jylla Assam ki dang wan ban kem ïa ki. Bad ruh ki la buh ruh ka jingkyrpad ba kin don noh ki jaka peit pyrman ïa ki mynder kiba ju rung tuh sha ka jylla Meghalaya na kaba pyndonkam ïa katei ka lynti na Jirang. Na ka liang Bah Lamphrang u la ai khublei ïa kine ki nongïalam raid bad ki shnong kiba la ïeng skhem da ki phew snem bad kiba la long ki nongïada ïa ka khyndew ka shyiap jong ka jylla. Bad uba la kular ba ka seng kan ïatrei ryngkat lang bad ki. Bad na ka liang une u rangbah u la ther tyngeh ïa kito kiba ju mlien ban kynthoh ïa ka seng ha ki social media, da kaba ong ba ka HANM ka skhem ha ka rukom, da kaba ong ba ka HANM ka skhem ha ka rukom treikam, ba ha ka jingïaid lynti ka jong ka, katta phi dang bishni katta ka seng kan nang kiew nang khlaiñ. Ka jingbakla, na jingleh pyrshah ïa ki aiñ, na kiba la buh, na ki kyndon kiba la buh. Hynrei ïa kata ka jinglong briew ngi don. Lada ngi don, ym ba ngi tiang dien noh ïa kata. Ym ba ngi tiang dien, ïa kane ngim leh shuh, ngi la shah long kumta, ngi la shah leh kumta, ngim leh shuh, ngi trei kata. Kata ka dei kawei shu ong ba pynjot ha ka ri ka jong ngi. Lada uwei u mih na kawei ka seng, la uwei sha kawei ka seng, katu kawei kaba ktah. Te la nga sngewbha ban ai mynsiem lang ïa phi. Dei ban ïatrei, ban ïaineh ha ka nongdonkam ba ïatrei, dei ban ïaineh ha ka nongkut. Lada ka jingïaineh jong phi, lada ka jingtrei shitom jong phi, nga kyrmen bad nga buh ka jingkyrmen ba ka seng jong phi lane ka HANM kan poi sha ka nongkut bad kan long ka jingjop hapoh ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi. To kawei ka phang nga sngew ban kren. Kata ka dei nga shu kyntu kynpham mesti katba nga sngew don la ka buit la katba nga ïohi mo. Te kawei ka phang ba ngi dei kum ong ine chairman ne. Ngim dei ba ngi hap ha kajuh ka hima. Ngi hap hapoh ka hima Lumsnguh. Ka War Umsaw, Umsaw Bad hap hima Lumsnguh. Ym ïa kajuh ka hima. Mut batam nangta, mut ka Umsir ni shu jrong la hap hima Lumsnguh. Te dei na ka hima kaba don pat ha ka border, ka dei ka hima Jirang bad ka hima Lumsnguh. Ka dei shu kine ki thaiñ jong ngi, ka dei kiba bar syndah ka Assam. Te ka jingeh jong ngi hangtu ka man ka sngi ïa katu. Teng teng nga shu ïathuh ïa phi ba ha ki snem ba la dep, ngi kum ki nong Umsaw Bad ngi sah marjan mo. Lada ngi leit kali shatu ngi shah bat pulit Assam. Lada ngi bakla kaei kaei ba ngi rah tiar nangtei. Kaba bit katno ta shi ki nong Meghalaya ba ngi la shah bat poi shapoh forest Assam mynta. Lyngba li shim ki maw shyiap, li shim ki maw shyiap hapoh ka jaka lajong. Wat la katta ki kam trai ïa katu ka jaka bad ki shah bat ei kum ki briew jong ngi ki shong ba sah hapoh ka border. Te dei na kata ka daw nga ong ba lyngba ka jingtreilang jong phi jong ki seng bad lyngba jong ngi ki nongïalam jong katei ka border, lane jong ngi jong ki raid War Umsaw Umsaw Bad, ngi lah ban pyndep, ban pynduh, ban pynbeit bha ïa u pud u sam jong katei ka jaka kaba hap hapoh border ka jong ngi. Ka development lane trei leh turpi jong ki hospital mynta, doctor. Kine ki dei baroh ba nangne shakhmat, nangne jingthymmai na ka liang ngi lang tu ba kim dei ban Nang ngi lah ban law. Khnang ba ngi lah ban law. Soh kyrdoh. Soh kyrdoh. Ba teh lakum. Ba teh lakum. Ïa ka ri. Kaba ïeit ïa jong ngi. Ai ba U Blei Trai Kynrad ba na jrong. Ai ba U Blei Trai Kynrad ba na jrong. Don ryngkat bad sumar ïa ngi. Don ryngkat bad sumar ïa ngi. Por bar. Bad ki baïalak ba skhem jong ka jaitbynriew. Na ka bynta ban ïada ïa u pud u sam, ka riti ka dustur, bad ïa ka jinglong ba kyrpang jong ka jaitbynriew. Vice President, Richard Makri, Captain. General Secretary, Anthony Singkli. Khmat ba ki don katto katne ki fake account kiba ju pynthoh bria, kiba ju kynthoh ïa ka jingïaid lynti jong ka HNM ha kine 17 snem. Hynrei nga ïathuh ïa phi ko ki nongïalam ba thymmai jong ka Western Ri Bhoi. Kumba la ong mynne shakhmat, ïa u dieng uba soh bun ki nongkawang maw. Namar ki kwah bam, ki kwah destroy, ki kwah pynjot, kwah pynhap ïa ki soh, kiba la soh. Hynrei kum ki nongïalam ngim dei ban pynsngap. Ki jingkynthoh ki long kum ki mawjam kiba nang pynkiew shuh shuh ïa ngi shaphrang kumno ba ngin shakri kham bha ïa ka jaitbynriew, ïa ka jylla bad ïa ka dong ka thaiñ hi baroh kawei. Nga pynkynmaw ïa phi ïa kawei ka jingkren jong u President barim jong ka ri Amerika, u ong kumne: Wat khmih lynti ba ka ri kan ai ei ei ïa phi, hynrei aïu phin leh na bynta ka ri. Kata ka mut ba ki nongkitkam jong ka HNM Western Ri Bhoi kim dei ban khmih lynti ba ki paidbah shnong jong ka Western Ri Bhoi kin ai ei ïa phi, hynrei aïu kein ma phi kum ki nongïalam, kum ka body kaba thymmai, ki nongïalam jong ka Western Ri Bhoi, phin ai ïa ki, lada ïa ki shnong ki thaw, lada ïa ki hi it ki hima. Bad kawei nga shu kwah pynkynmaw ïa phi ba ïa ka seng HNM la seng ha kata ka rukom ba ka HNM kan ïatrei ryngkat ryngkat bad ki nongsynshar shnong bad ki nongsynshar thaw. Ngim dei ban klet ïa kata. Ma ka saiñ pyrkhat lane ka ideology jong ka HNM ka long ba ka HNM kan ïakhun ïa ki mat ki jura jong ka jaitbynriew, ryngkat ki dorbar shnong, ryngkat ki dorbar hima, ryngkat ki nongsynshar shnong, na bynta ka khia ka shon, na ka bynta ka jingeh jong ka ri bad ka jaitbynriew. Shibun ki kam radbah, lada phi kynmaw ba ka seng HNM ka la sacrifice lane ka la len lade na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Nga tharai phi kynmaw ha u snem 2012, dei lyngba ka seng HNM, lyngba ka shnat treikam nangne napoh Patharkhmah Circle, ngi la hiar hangtei hapoh Umthna, kam da jngai nangne, ban beh ïa ki police Assam kiban shna be-aiñ ha khyndew ka shyiap jong ka ri bad ka jaitbynriew. Kaba rung nangne na Ïewmurok ïa kaba la tip ruh kum ka Sukurbria. Kine ki lynti ki long kum kata ka jingpei thliew kaba rit ha ka lyngba. Ha kaba lada ngim husiar, lada ngim im sngi, lada ngim kynmaw ban ïada noh ban set ïa ine i thliew ba rit, kan poi ka por ba kane ka jingrung um na kane ka thliew kaba rit kan pynngam ïa ka lyngba. Kaba mut ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka don ha ka jingma. Namar ba ki briew mynta ngi ïohi khamtam ha ki por mynmiet ki kali ki ïaid. Ïaid sahu hangne, uei ba check, uei ba peit, ngim tip mano ba wan, mano ba rung, mano ba mih. Ngi ïohi tang ki kali kiba dap ki briew kiba don ryngkat bad ki song, ryngkat bad ki pla, ryngkat bad ki tiar ki tar. Ngim tip shaei ki leit, nangno ki wan. Kata ka dei ka jingma kaba ngi ïohi. Namar ka ïing jong nga ruh ka don hajan surok. Nga ïohi ïa kata barabor ki don ki briew kiba wan ha kata ka dur. Ngam ithuh ïa ki. Nga ong ba kane ka dei ka jingma kaba khraw. Namar hangne kam don kata ka jaka kaba check, kam don ka jaka kaba khanglad ïa ki, ki rung ki mih katba ki mon. Sngewbha daphan! Sngewbha daphan! Sngewbha daphan! Sngewbha daphan! Ja.